balapin dadaklur bapernan anda jinglet lawan air syok dengan pon dan meen dapat siap bapernan ngin peteng kejurai kaba arspa nyup kendai kejurai kaba arspa nyup kendaiเป็นลงยานาอาทรอยบูดิงมาลาบ้านเอ็นฮารุดกีกีวาบาบาบ้านปูกีเทบ้านเซกิสลาบาเอบ้านเซยูโซอุโซบาเทรเนนซีเทรอาโตนังเทรฮาโปกาเมนซิมบ้านงานอิโนยายาตาจิงลองบาริมบ้านงานโยโลกูกูปริวบาจานายบ้านงานโยเลบาดูชาริจิงชายบ้านงานโยอิมลางานปีจิงจารุHasil new shine uji sula jingun ngau tenat le uding batung uble uding bom kila ngau pertei Trey atonang trey hapo kamen sim Bangan ino noya kacing long barim Bangan yolo upriu bajana Bangan yole baru syari jing syai Teju nom du kasih barang kandong Nai pong labu syatu uji susyayani kajing sukai asya bonek kali Trey atunang trey hapo kamen sim Bangan ino noya kajing long barim Bangan yolo upriu bajana Bangan yole baru syari sing syai Trey atunang trey hapo kamen sim Bangan ino noya kajing long barim Bangan yolo upriu bajana Bangan yole andi syari jing syai Ini sobiang kecil ruai kaba saus pa kadway kecil ruai kaba saus pa kadway
ikut pasal Ikalama badan kawe saken tu putra kalunong yang lam ya komen tinyale kanwa ini ruai ke jingruai ke ba ke koros ke ba arpusan ke koros ke ba arpusan Ngadon kayeng syong ne aneng hampernaya kasih Ngadon kayeng syong ne aneng hampernaya kasih Ngadon kayeng syong ne aneng hampernaya kasih Shalem den ilong I
ruai ka ba lai spa san pusau ini solang ka ruai ka ba lai spa san pusau ka ruai ka ba lai spa san pusau She lên tên but you know baby ngã số số ngã sân snow ba linh và chi lên đi ba kim uya la uke uda chinh số cho các bên ba ya shen để hàng ni Kabalai. She lên tên chính những ngã rô bằng ô cát nô chính in ba xe chính cha tha ya ngã u cu lan ha ca y trong nghe cha tê hằng ta ha kỳ chan ba Ni petang kacing ruai ka aspa arpulai. Kacing ruai ka aspa arpulai. Bangin ruai kena kacing ruai dak ka bangin. Kapun siki keniat ya kacing ruai ka aspa arpulai. Aspa arpulai. Gospel play shapra shaku lengka perkai
Khot kapalai. Job kabari. Uplay nam takap ram chung. Amen. Ngidap daga jing ngongu pat yu blei ha kene ka janmit ka bamanta ka ba udang penlak pat yang iki khon ki ba e ki jong blei ingin yo banya sakri lang ya ka kerteng ka ba im bat ka badon bor ka jong blei ni priang ngobha nak benta jung ilang barok ka pengidang lak banya don lang ha kene ki ying ka ba kentang ka jong trai hoi don ru na pedeng jungi ki bidang ki lenti Banwan syakani ke jingaseng, ipediang sobhaya pi, iwei baro, nadu ki paranong syarai, yoi hang ne dan ki pastor ki dan syuan mentah, ki don ru ki wei ru ki para bangai baik ki jongi,
Bat kerpang ru na kebentai Pastor HM Waklang. Iban saai ke subjek ya ke kebalang ke lebu hangan ke janmit ke pementah. Ipriang sengau bahalang ipi baro ha ke kerteng ke baim bat ke badon bor ke jung trai bat unong penim ba jung Yesus Kristus. Kene ke longga jing seng ke bakadu haswa ke bengin siyo ban penhapno ya ke perda jong ke jing rakhi jubilik siar ke jungi. Waikum ke balang uneusnem arpoar bat arpolai. Uneusnem jubili. Ngilio ban pli ya kene ke jing rakhi jubili ke jungi. Haka arpolai terek ke jong benai April uneusnem arjar arpoar. Ban ngin siyo ban penkutno ya kene ke jing rakhi ke jungi ke balang. Ya kene ke jubili siar ke jongka. Hakan ke sengi, berhakan ke janmit ke pementah. Pangidon ke jinget ke paskem. Utrai loreng kat lem batngi. Lengba kan ke jing syakri ke jung u. Hakan ke por ke pementah. Keketin ke jung ublay ke dot penken mau yangi. Tungin yawan hajan da ke dot not basisha. Hakan jing sengau skem bah ke jinget. Belas senrek yaki dot not jongi. Na ke jinget tip lem basniu. Bat belasat yaki met jongi daga bakun. Yin ya sok lang pat bani ruai ke numbar jing ruai ke basan spa nyau pawai. San spa nyau pawai. Hadin beladap yang ke jing ruai. Ngesengau bahaban kerpat ya teman basan di sang len. Ban selami ban pule nagaktien ke jungu blay bat ban duai. Penkrau yu Yesus Kristus utrai. Pi baro junom du ki angel neng bat kiriu khut to burom ya u pi baro ki bering mensim hapo kaboneng ru tu ngai tu kongu bat tu dem ban burom sim ya u kum tu baro ki dikon ngiyang lang kenumbar ke pasan spa nyau pawai. Engkau yu Yesus Kristus utrai pi baro junom du pi baro junom du ki angel neng bat ki reu kut tu buram tut buram ya u pi ba
Haswa ya kabangin se pendam hoblay kijing duai. Ngan pule katu kaniki benta nagani kaktin kabayim bat kabakun kajong blay. Ka kitab Esra kalenong kabalay kadakot kabakat way tien jong blay kong kumni bat kilayrway paik tien perlok da kabayaro bat hakabaingu yautray kiyaong namarulong ubabha nabaka jings nei jong u kane jiwnom nabaka jing namarulong ubabha nabaka jings nei jong u kane jiwnom shaki Israel badu pajba baro lo perta daka jing perta bajam haba kilayaro iutray namar balaseng nongrim yakaying utray kashiti kajong u apostol Paul sheki Ephesus kalenong kabalay kadakot kabakat nyaw hadu kabaar puway bau Chris unsyong dakajingay hakidonod jong pi Kenang ba habalapan sutiet bat balapan syong nongrim hakajing it pinlong ki baklan ban syempang lem bat kiri kuj baro kaei kajing jalan bat kalenter bat kajing jeliu bat kajing jerong bat bantip ya kajing it ukris kabapalat ya kijing tip bakum tan yo pendap yepi syadu kajing dap ublay baro te hauta bala bande khamtam nalor baro bangipan lanengi perkat kat bakum kata kabor kabatrei hangi hau ken long kaburam hakabalang bat hau Kris Jisu syaki pateng benriu baro hadu halakarta amen. Ublay unkerku ya kabasya skor ya kaktien bakut jong u tongin ya pendam haki jing duai kaburam kajingu bat kajingiro baro ngiai syame au blay ubau kpa jong yu bahabeneng ubaga jing isnei kachong mea try kayaine nabam jukut shabam jukut bat kalong kabatamai man lagaski lengba kinegi san posnem kibalalej no ablay na kabanta kabalang kachong me kabayo ablay banne kamen ya kane kajing dap san posnem kajong ka au blay ubau kpa jongi bahabeneng ubalong utrai jong ki met bat ki men sim ki jongi utrai jong ka kambat kabalang kum kabalang ngidap da kajing sngongu ya metrai namar ngiyo I ablay bakak sangti blay kabadon bor ka jong me kaya lambat don rengkat bat ngi habangi penlong ablay ya kane ka jing rakhe ban sakliap no ya kane ka jing dap san posnem ka jong ka balang jong me hang ne ha ka balang haniu nong stoin ha ka ba milaya lamingi nadu ka sngi tho ding jong kane ka tayo menin ka sngi baro shisngi ablay bat ha kane ka sngi bakra wa kuit bakan tang jong meru milaya lamingi hadu kane ka klemat kabang iyo ablay ya kaban wan kiu biang da ka jing kemen ka bakraw kum ki kun balas sius pa jong me leng ba ki nong sharai jong ka balang ki long kmi ki long kpa ki kun samla bat ki hep ki barit bangin yo ban pen kraw ya ka kerteng ba im badon bor jong me try namar ka jing it ka jong me kabamla ban batai kabamla ban shempang kabalari chai chai ya ka jingiem jong I wei pi wei kum ki kun jong kabalang ka jong me hadu kane ka khlem mat jong kane ka chan miet ka bamenta ngisngongu ya me ablay
bakum kabalang hakabamela don rengkat ablei nadu ka arpulai trik jong benai April jong neus nem arjar arpuar balalek no hakabangila yo ban rakhe yakas nem jubili baro sis nem ablei tat hadu kanega kalemat kabamenta au blei habangi pai dien yakini gi san pos nem kibalalek no ngimla ablei klem dayu yame namar bamela say ablei yaki kemigi patemen chong ablei kibalong kinong prat lenti kinong yalam kibamela kershan dakak sang kiblei badon bor chong me bat bamela pensat bor domen simba ku chong me kibalalong kinong sedang bante yakane kabalang ka chong me ablei kabalayo ban yeng halor jong neulum hapleng chong kane ka sorba nong stoin ablei hoj hapdeng chong ka jingyat lenti chong kabalang ka chong me yaki khoru ki khoram yaki rai e bat ki rai dam ablei mela pendroi shikade e yala ka chong kabalang ka chong me kabala roi kerhai hadu katne ablei kumbangi ngilong menta jisu be jisu pakodor ayu ngindon ban ong hakmat chong me hakabakum kane kapor bat ka kliman kamen sim bat ka cho donut chongi atrai kadap da ka jing kemen namar ba me ablei melale isnei bat ki jing isnei chong me kilong ki bachem bat de namar ki jing isnei chong me kain ko trai ngilong kumne kumbang ilong menta jisu be jisu ba kodor ngim don e yakaban ai shame namar ki eke baro ki ba me melale bha ablei yangi kum kabalang henry ni wan hakaniga kalimat ban ai kidonut bat ki man sim ki jongi shame ablei ho hakaniga jan miet ablei hakamangin sapen kutno yakaniga jingra ke ka jongi ka jingdap san pos nem jong kabalang ka jong me ablei hakabau shakri jong me moderator jong kanong stone presbytery un sapen hier lamano ablei yakalama jubili kabala kawe menta chisnem lenter ablei hakabakum kaneka ski ablei ho ablei ngidwai bamenom ino yengi walada kade yengi bangin penhap no yakalama jong ka jubili hakaneka janmit kabamenta ken ko try henry ngidwai yakmat jong me ken ko jisubi bamen kawe yakalama jong ka jubili ka jong me haki donut bat ki man sim ki jong ya blei bangin nang ya da kabor ka jong me kum ki khun jong ka balang ka jong me ablei ba ka jing rahem jong ya blei ya ka ne ka jing rakhe ya ka ne ka jing dap san pos nem ka jubili siar jong ka balang kanom kut no tang hang ne ken ko try en rai pen dap yingi da kabor man sim ba khu jong me ken ko try ji subi bangin ang la ablei kaban jam shaprang shawai pat mau mer jong ki jubili ki bangin senang yo nang ne shakman ablei ngida duai bamen don rengkan bat ka wei kalong ying kristan jong ka balang ka jong me hoi ki kimi ki pat men jong ki balaseng ya ka balang ka jong me ki don ki balale no nang ka ne ka percaya rengkat bat me ki don ru ki bidang sa hadu ka ne ka kleman rengkat bat ngi bangi syakri lang yame hakabakum kanika por kabakentang kapor kabakordor jong kabalang ka jong me ablei na kabenta jongi gibang sa hadu ka kanika kaleman batkum juru kini ki long dien jongi ablei ki kun samla jong kabalang ka jong me kini ki kun hap ki barit ablei ngi tuai ablei bamen sei mame ablei yaki syakri ki jong me na kabalang ka jong me kiba it yame kumbagi kimi ki patemen jongi kila it yame ablei bangi long kumne ablei kumbangi long menta yarap ing ablei bangi nang ya shaprang wat habangi em kanika percay kaba e hakini ki sngi ki bajan char ablei ki sngi ki baki bor jong kaching dom jong saitan bat kapam ki wana blei ya kaban pentame ya kaching em kachong ya blei haki ki babun chai ki jing sniu jing thala
jong ganega pertei ablei kum gibriu ngim don bor setia ban job kita kisum ki bameding ki jong soitan ablei henry ngidwai bato ai bakabor men sim bakut jong me ablei kan ya yalam bat kan ya don ring kat bat ngi kak sang ti kamon ka hok jong me kan nang ya yalam ngi kan ko try nang ne shakmat bangin nang yo ka jing rohem bakan jaman sim ban te ya ka balang ka jong me ban ya lap ya gospel ka chong me ban pen im ya ki men sim ki bajot bat ki barem au bleng i twai ya ka jing don reng kat ka chong me lem bat ngi ka ne ka klip mat ablei kam tam me ablei ha ka ba me lawan lam ya lo jong shekri chong me pastor hap deng chong i ablei ha ka ba un sa ai ablei ya ka ne ka subject jubilee chong ka balang ka chong me ngi da kar pat e ya me au blei bamen pen scam me atrai ye ki jing pen kre baro ki bau shekri chong me ula pen kre leng baga bor men sim ba ko chong me ba ba men sapen yang hapreng upat lang chong ka balang ka chong me men sim ba ko chong me ableng don reng kat ba lo chong shekri chong me ba du men sim ba ko chong me ru un pli ki don wot ki men sim ki chong i ken ko trai bangin yo ban pdiang ya ka ktien ka chong me bahkan long ka jing bam ablei kaban tei kaban yalamingi syakata ka jing dap ka jong meu Jesus Christ ubau try bat nong priem nong sius pa jongi ni dua ablei na kaban ta ki nong yeshim benta baro hakane ka jing seng ka bakadu kan mau ablei na kaban ta ka jing seng kan tei ka jing seng samla ablei kiban sa ai biang ablei ya ki kubar ki jongki leng bagi surjing ruai don rengkat bat ngi ablei baro nadu kinong syarai kilong kimi kilong pa ki kun samla ki hep ki baret bangin yo diang ya ki jingker ku ki jang me baha bangin sami no nang neru ablei naga jing rakhe jubili ka jong ya me ablei kan long daga jing elam daga jing pen syait bor umen siem bakut jang me to shim kaburam ka jingu bat ka jingaro baro ngi ai shemetrai to pediang bat ngau ablei kini kijing duai kijing khot kerpa jong shekri barit chong me daga bamen isne ablei banom kan mau shu ban klet no ban map no atrai ye kirang kang ki palat ki ba me shem kijing em ka chongi ka baman lagas ngi na bai kini baro ngi pan ngi dem bat ngi khot kerpan haga kerteng ka bathiang tam ka jong trai ban nong pen embi e chongi balong Jesus Christ u balong uju menin menta bat sedu bom bom jukutru amen. Ni sungu yo ublei ha kane ka janmit leng ba ke jing shakri ke jing mani ke jing ni yo u ni don ha kane ke janmit i reverend JL Molong we na ki pastor rang ba ki bala pet ki bala khmi ki bala sharai yang i kum ka balang leng ba ke ni snem ki bala lek no baro ki shibun pastor apeng ki jing bun kam bila ban ya be ru ke jing seng jung KHP assembly ban ya be ban penpoi bat ngi hagen ke janmit ke menta kum juru i pastor TL Mauli i pro pastor BBS Marngar ya ke bapi kelia don rengkat lembat ngi ru hagen ke janmit ni sngongu ru yo ublei hagen ke janmit ke menta bang yo i ya UMDC baru MLA jungi Pak Gabriel Walang ni lakhot sngoba ya i banya don rengkat lembat ngi hagen ke jingrakhe ke jungi ya kene ke jubilik siar jungi kum kabalang apreng ki babon ki kam ngreng songu yo ubleng yo i ye phi kene janmet ke bamenta ka ba phila pelaj ya ka por ka bakordor ke jongpi kuble shibune na ka benta kene ka por ke jongpi bengi scam bagi jingdor rengkat lem ke jongpi bat ngi ha kene ke jing sakri ke jing yo ublei kanang ai men sim yangi bengi nang la ne sakri yo ublei bat ya ka balang Minya pois ka wei pat ka benta ta ka long bangin sayok ban lum no ya ki jing aingu ki jungi bar ha ka por ka bang yo ban lum ya ki jing aingu ngin yo artli ki jing ruai ki ba kerpang ka baning kong na ka jing seng kan the jong ka balang bar ka baar na ka jing seng samla jong ka balang te shwa ka ba kini ki kwayar kin saai ya kini ki jing ruai ki jong ki bar ba ki samla kin sayok ban lum no ya ki jing aingu ngin ya so shwa ban ruai kanumbar jing ruai ka ba sau spa sau pau
Kanumbar ke pasau spa sau po. Hadin beladap yang kini jingruai ki volunteer kin sim yang lagi jong ke benta. Mat kum juru kini ki kuayar kin sim yang lagi jong ke benta. Tulam yang halen tihun. Hapodeng ki jing pensoi bun. Hapor ke jenjar bat jingma. Mensim babha yalam yang ngalong upel krim bajingai. Na ying ipa bat ngalaswai. Ngabe syaying jong me kopa. Labun basun yalam yang Parok kidikon ni yang lang kanumbar ke basau spa sau po. Tulam yang halen tihun hapu dengki jeng pensoi bun hapor ka jenjar bajing ma mensim babaya lam yang yalam tu yalam mensim bapa yalam tu yalam mensim bapa yalam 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 yang asyaying iba akau bashir kay ngasyom kiso jong kajing yap kilom halen dikut babet bapa syari jong me yalam yang yalam tu yalam mensim bapa yalam tu yalam mensim bapa yalam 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 yang asyaying iba usoy dan popat kajing telot dikwa ban ring syaka banjon batla kistat yang aban pa halen dihok yalam yang yalam tu yalam mensim bapa yalam tu yalam mensim bapa yalam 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 yang asyaying iba ngalong ku pelgrim bajengai na ying iba bangalaswai ngabe syaying jong mikupa labun basun yalam yang yalam tu yalam mensim bapa yalam tu yalam mensim bapa yalam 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 yang asyaying iba
In
ni sngongu yu blei ha kini ki janmit lingba kini ki artli ki jingruai na kaliang jong ka jing seng kenthe ba ne kaliang jong ki jing seng samla kublei shibun na ka menta jong phi ki longkmi ka ba phil ai kini ki jingruai ha kini ki janmit ki ba menta ki longsha ki jingruai ki ba kordor kum ka balang ngidap da ka jing skongu na ka benta ka jing long lakloi ki jong phi ki longkmi na ka menta jong phi ki khon samla niyo i ki kam ki babun ki ba phi dai ban pendep si phang phia mare si kam si phang phia mare sa ki jing pen kre jing ruai rekat kan de ka sur ju ki jing ruai ki ba phi ai hangi abang song hang ne ni sngo kumbalara lang yangi sa ka ta ka wei pat ka perthei ha ka bang yo sngewe ki jing ruai kwayar ka jong ki angel tu bleu nong ker khu ye phi nei dor kat lem bat phi leng ba ki sngi ki por ke chi im jong phi baro pe pinang la ban pen krau yo trai leng ba ki sur jing ruai ngin yo ban pen kentang i ki jing aingu na ka benta ki jing aingu pengin ada ban lum ni subha shibune ban kerpat ya i profesor BBS Marngar ban duai pen kentang ya ki jing aingu pengin lum Tengin duai kumne au blei au pa jungi baham neng Sengu balang gue khmat ka jome ko trai ke jaran kat lem ka jome bala ka jong ka balang hang ni kene kalong kesngi ka bakrau ni ka bakrau tam kalong ru kesngi ban sa jing kan mau yal ka jong ka balang hang ni pamenta klelenti yo momer masan posnem trai bi ke baro mlaker khu madon kat bat ki ke baro dil ma jing lam lenti ka jome trai bapha ngaduai ru hakane ka por bagi ke baro mangsa pendep hakane janmit ni da duai khmat ka jome ko trai ndorang kat lem bat ni trai bi ngaduai ru hakane ka por ngam yo i ki jing ai ka bangi no sakam ka jome ko trai tukur khu ta pekentang me ko trai ngina long kita ki atiar ya ka balang kelama penengkam hakane kono kabenta trabi miu i ngikum ki khun ke jong me ngiwan ban kiu kan ga ying ba kentang ko trai kan ran na ban tangi ap khmilenti ban yo diang si sun pat e ka jing bam ka ba kan jam sim ne ka tin ba em ka jong me lamba ka subject balang ke baro trai ki mamron kat bala ka jong ka balang kalong kumne ka ba kalong menta isungo ba ngu khmat ka jong me ko trai kumam la kerku ya kan nega balang nega kerku susu ka jeng kerku blai ka jong me ko trai hakisngi ki por baro kumbang la yo ban rakhe baban sa khliap no e kan ka sngi jong ka jing le kmen trai bi ngaduai kan nega long kamit ka ba khadu ya ka bang ban khliap no anges kem trai kan nega sngi baro ko weng la yo ban pendep e program ki babun kum ka kami dekat kikun layo man rakhe hakan ka sngi baru sngi hadu kan janmit trai bi nga duai ru akan ka por dorang kat lem bat ni tar do ngela pendep jing syakri blai ka jongi ya lam do mensim jome ko trai ko balang sngo lama kilong kami ka jing seng kentei baka jing seng samla kilong kikun samla jo ka balang la penken mau yangi bakum no ko trai nginang ma penampurom ya me hakasngi ka jeng im ka jongi ya rabru yangi ko trai hakisngi ki por baro kadang ji im jengi kadang sa hang ne asla jona perthei idon kam nya me trai bamnang la be de patmai bor da ka we ka sngi je ka we sngi ya rab yangi ko trai tar du ba la pendep jeng syakri blai ka jongi ya dua ngina buti khmat ka burom ka jome amen ngin poi sakawei pat ka benta jung ke jing sakri ke jing yu blai ta ka long pengin yo ya ke jing kren ai khu blai pen wait bai teman pesan Dr. Pileng Khoi long chairman jong a Golden Jubilee Celebration Committee in shim ya ke benta kerpat teman pesan Dr. Ban Shim
Reverend Shaman Bapanya jika negeri seng ke bakhadu ke closing ceremony jong ke jubilee siar jong ke balang. Ki pastor tembesan ke court committee balang ki para bengai baru long kemi ke long pa ki samla bagi hep ke berit. Yang ke dengepor ban ai ke jing ai kublei. Naga benta baru ke beradon benta ha ke dijera ke jubilee. Ngam long banang ban ai kublei. Nama kata lada kambit ro agar pat ipin pedang. Kewei pat ngadang sobunut ngaberkat ha kene ke senam ar hajar puar. Lano kan kut kene ke jubilee. Penban sian kalakut. Bat menta ke sengi. Menta ke miet kalakut. Dang sobunut nagaliang ke jonga. Kumpetros haudon haulum magantang lemutray jeng keladur. Wong ya ngine syong no haunulum. Penbang try Jisu. Wong em kampan de kepor benelang. Namar kataru hagane kepor. Ngeladai ban pun kut no. Ya kene ke jiseng jubilee. Ngeyang nakabenta ke balang. Ban ai kublei. Nakabenta kitu kibe don kabenta. Nakabenta kitu khot jong kabalang. Bat ki para pengai be ki bor balang. Ki nong kren ki nong siam benta baro. Ha kene ke jing rakhi jubilee ka basi senam. Ngamla ya kaban kan maulud kumuriu. Nama ka long bat lot ha ka bor kan mau. Balat holot tige baro ha kene ke rakhi ka basi senam. Kan long ka bajrong banyan mala bansya ya kenying keren jingai kublai laga teru ngan ai katu kani kat ka bangkan mau bakat ka bangas ngau bakilong ki badon kam kabanang kong ya ngu ublai na kabenta ulaseng ya gana ka balang niunong stoin san pos na manchua bat ngilong kumne kumbangilong Namar kijing snayu kilong kibane bom jukut. Ula rilo sumari ala kijong kabalang ula penroy. Ha kini kisan pau teligis nam. Balang bagak ti belay yung kabaya lam yengi. Bagalang roy ha kaliang jong kabalang. Ngilala iya kaban pen kalay teli ki balang kun. Kabalang let waitang. Kabalang nondeng ba kabalang nong trao. Mangidon kum kabalang nagapor kum basan hajar kirudukot jo kabalang. Bat kini baro kelong kijing kerku kijong don rengkat kijong belay. Bangyay nguy belay nakabanta kena kesenem jubilee. Bat menta kemit kalong kemit kabakhadu. Ya kabangin pun kut no ya kena kijing kerku jubilee. Akwa ya kaban kedau. Ya kijing ai kublay. Reverend I.W. Nongsi, ex-moderator, nakabanta kijing pli, ya ke jubilee jungi, hau benai April menumueng. Kumjo nakabanta, Reverend E.W. John, sekretari KJP Senat Sepngi, badan rengkat atau kepoh. Ai kublai nakabanta ke balang hamau kawa, balang Present Church. Bat ki khon balang ju ki bedon benta ha kijing pli. Ya ke jubilee ha ke senam baladap. Ke jing kublai kelek. Reverend R.B. Marpana. Reverend Dr. B.J. Simli. Bari teman besan JKG. Nakabenta ki paper ki bakodor. Ki bangladon ke seminar ke balang. Ke jing kublai. Bat kejing ai burom nakabantai Reverend W.P. Marbanyang, moderator mentajong KJP Senat Sepngi, nakabanta kejing pli kejing jubilee, bat nakabanta kejing keren, kejing pelai ke souvenir jubilee jong kabalang, menta ke sengi, bat kaju kejing keren ke kubor,
bala ai ha kene ki ati ki jing dia ba kong san yong kene ki jubili ai kublei na kabantam iteman basan ef jendiang moderator yung nong stoin presbytery i balaya don rengkat arsngi bat ngi ki jing pli ya ki yang jubili bat kumjo ban khliap ban panha be kalama jubili menta kami ka jing kublei ai sirban ati sang der waulong pastor bau dukhot yong kabalang jungi ndrai kum SDF Secretary jong ke JP Senat mana benta ke jing pli nyu ya ke team jong ada ke Jubilee ke jing kublai kale share brand WP Hujan lambat ke kenhun ju men ne ke mit ibelam ya ke jing ruai ke praise and worship ke balong ke jing ham ke bai men sim na ke benta borok kham tam ki khun samla ai kublai na kabantai ban imarthong na kabanta ke devotion bala ai men ka step ba na kabanta ke jing wanra ya ka khubor kublai jubilee na ka khasi jaintian Christian Fellowship Delhi kublai shibun pastor na kabanta ke jing don rangkat ke jompi ai kublai na kabantai ban bidor sim ya rabran lena sim ki balaya ki pepar ki bakrau menen kesengi ka bengeloyo ya ka mendiscuss but wala kim don syong ni ke jing kublai ka lei cheki ngai kublai na ka bantai rabran i kharkrang i bolong senior SIP secretary ke jipina sep na ka banta khubor ka benginas ngau menta kesengi oh ngai kublai na ka bantai rabran HM walang Ibadon bat ngi man tagamit ban ay ya ka jingkren ka subject ka bakraw ba ka balang ka balabu ay ku blame to irabren jel molong irabren tiel monai bad i professor bel bangar ki badon lang bat ngi ka ka por ban siam banta ha ka ne ka jing da ki jubili i pastor molong ku blame sibon pastor na ka banta ka jing sekri philai ro ya ka balang jungi hagis nam ke mamswa ke jing kublai ai ro sya ka balang mau ka wa kum ka balang kami ka balang lat weitang ka balang nondeng bat ka nong trau na ka banta khubor jong ke jing kurku ke jong pi lam ke jing don jong pi bat koyar ke ba kodor khela ai ha ka balang ka jungi ke jing kublai ka le tru sya ka presbytery nong steng Nagabanta ba pilapa ya ke nong mi khmat ban ai ka khubor jong ke jing kur do lem ba ke jing ai o nagabanta ka ni nong stoin district bat ka Maurisia district nagabanta ke jing ai bat ke jing kur do hilai ka balang ke ne ke ne rakhi jubilee ya ku blame the guests ki invites bat kam tam irabren biselendo bai kan mau iji ban ngedap da gejing kemen nado ke long kmi ke long pa bagi samla banya kendu lem ka khmat ka bapu samrki ha gejing don yi bat ki bari khun yi yai kublei na ka bantai temen mesan arksim ha gejing long temen yalawan menin bani sim banta bat ban priang ya ke jing khot yongi kum kabalang ngidap dagi sukmen ru ban ai kublai e ba Gabriel e balong MDC MLA kublai simunsa na ka banta ki nangkat jong pi ha ke de ke mit ke bakhadu ngidap dagi jing sukmen ban ai kublai kuar jong ka rimanyar ka kantoi kabalang nong trau kabalang Tanat balang hangte penang lawar kumju ke jing ruai yui khana bat ke balong ke jing penraham sim naga banta jungi ke jing kublai naga banta ke jing ruai ka bangeles ngau menta kamit ya ke jing senggan thei
Bat ya ke jing seng samla beradik. Nyai kublai nak benta, inong penbet penbiang ya ke nekapi sistem. Iba bi motor, BM yang ke elektronik LED. Iba M Yong, beriu sound engineer, ban penbet penbiang ya sawa. Teman besan JJ L Sangriang. Balai ke lip telekas bat ke recording. Kublai sibon nak benta. Kini kam berpilih nak benta kapal. Nyai kublai nak benta kita khot jong ke Golden Jubilee Celebration Committee. Kublai ai boy kublai bor. Ban penong kan ke Jubilee. Kabapu kabaping kabadap de kabolom jong kublai. Namar king simkhia. Bane don mentai komiti lam kinyai jemut. Ai kinyai kublai nak benta ki chairperson ki secretary, yang ke reception ke souvenir ke volunteer ke fundraising committee. Bat kiwe ki dekat ki bale trai sirham ban IT nak benta ke jing penbet mbiang halala ke jong ke department. Ai kublai ru ya kejing seng kentai jong kabalang nam dek bebun sertap ban penbet penbiang ban penitenat ban ruai ban treji tom dagi singi begitu yau kublai sibun jing seng kentai naga bandagi kam melben pau naga benta ke burom ke jong blai naga benta ke samlam ngis ngau ya kabanai kublai hilong kalawe jong kabalang nam dagi kam ke bebun bela pendep kam volunteer, kijing ruai, kijing penkrek penkrum, ke kaset ke bapila ruai, bat kiwe ki benta ki melak ban nyaulut ke dekapon. Kijing ruai ki kena, ke beruai de kijing ruai ke besrem ke besim sim. Kublai sibun ki hep naga benta ki bapila le. Nyai kublai ro naga benta kita khot jong kabalang kinong sarai ki balu thia du dem ki bala punlot de ki banai ban pe ki jingya jo ka kam baga kam ka yaj bet karinti kum ni kumakalong ai kublai na ka banta kinong sim banta ha ki program ki babun ki bamla ban kedau lot ha ka por kublai sibon ban penlong ka ni ka celebration ka bajop kabai tena bat ka berhenti. Nyai kublai nam lagi nyong sim benta nado ka basdang jong ka senam bat kam tam ke dikeles ni. Kublai sibon kublai pun kerku. Nyai ke jing kublai nak ka benta ki khun ki kti. Ki bahayang sem jong ki do ki pastor ki bala syarai ka balang bat ki balai no anak anak perthai. Ki bahayang sem ro jong kita menbasan ki badun benta naga benta ka kam jong ka balang nong spring ngai kublai ki ki badun benta ban ai ki article ki jing tho ha ka souvenir ki ba ai ki message bat ki ba ai ka advertisement ki balong ki jing arab naga benta ka balang ngamla ya ka ban kan maulud balada kedau ya ki kan ba mi ka por namar kata tang kini ki balang kedau. Bangatip dang don bon ki baradai ban kedau. Kepor kam sya, kebor ban kan mau kam don. Nama kata tu sim ba kini ki jing ai kublai balaran kiwe ki banta. Ngau bah dan sim ba kalong jai kublai ke jing ker ku kedok nak balang. Nyai kublai kerpang, naga bantai ba malai, ibolong udkhot komiti balang. Nam ta jing penbet penbiang, ia kena ka pandal, ke electricity, bahkan long kumne ke balong, bat kumcu, naga bantam, kin trai suki ki balai, bangin penankam, de kini kendiak kensoi. Malaysia emla ban kawar ke mengalong. Bangatep bagadan sibon ke jiduna
Nagaliang jong ka Golden Jubilee Celebration Committee. Nama kata kerpan. Menginom teu ia kejing duna. Jongi kejing nong brio. Ikwa ia kebab hatam. Ngerenganom kot sata. Day tong blay upacana. Ha kabak hadu. Ngaukum kabalang banpa. Ya boro kibana bar bat kibana po kabalang. Ha kejing suk da kejing duai ba kejing kermen. Mublay un kurku. Yapi bagai kay baro kaba pile. Nam da kam kunrat. La tho ha ka kitab jeng kan mau kejong blay. Bon kurku unang penrohe ialah kejong kabalang. Ublay un kurku. Ublay kejing suk. Ni pai pi da kejing suk. Da kejing kermen ba kejing duai. Pian poi suk sala kejong king sam sikibalang. Ublay un kurku. Ia pi yang i kabalang bad baro. Ublay da kaborom ju. Un kurku amen. Kublai shibun teman pesan. Ya gitu kintin ai kublai. Kabang liok sengau hagan kapor ko mentah. Mentah ngidon kejing ai sengau bah. Kabangin ai sengau bah ya u moderator jangan noston presbytery. Pat kumjuru ya i Reverend HM Walang. Yang kerpat ya ki balapan baik suhaban wan. Ngin ya poino syakawe pat kabenta. Kata kelong bengin yo sengau no ya ke subjek. Ke subjek ya ke bakabalang ke lebu hagan ke janmit ke mentah. Hagan ke jinyeseng ke bangin penkut no ya ke jiraki ya ke Golden Jubilee ke jongi. Ke subjek ke baong ke balang bar ke jingteu jongka syaka jingdap ren yang jong Jesus Christ. Ke balang ila syania ya ke subjek Hai Reverend H.M. Walang. Kublai shibun pastor kaba pila pediang ya kecing kerpat kecing ikum kabalang. Banwan ban ai ya kini ke subjek hapdeng jongi. Pastor ingis kambu ublay undor kat lembat pi. Lengba kejing sam kejong pi ya kini ke kubor kaktin kejong ublay. Yang sobhai pi pastor angkat bat ki bahing ki pasam kejong pi. Pan yi paru ya pi dagi jingker ku kerdo. Bandalawai kini jingga seng. Is camping selik pai no selaka jongka. Yang kesemat kabalang ke jong pi. Tu blay uni do rangkat bat pi. Kumbolo ya lam ya pi mene ya pi mi na yeng hadaban poi rangkat lem bat ngikum kabalang. Kajuk ka sangti ke jong blay. Kan ya lampat ya pi nang ne hadaban poi halaka jong ke yang kesem ke jong pi. Haswa ka bangin siyo sengau ya kan ke subjek. Ngin ya sok lang pat banyarwai kenombar jingruai kaba arspa arpau nyau. Arspa arpau nyau. Hadin beladap yang ni jingruai son sasim ya laga jong kapenta. Ngingu yame ablay bala baro. Namar ke gospel Jisu. Haleluya amen. Habangi long hakaying bendidum. Lawan ke jingsai boneng. Haleluya amen. Paro arti lagi rekod kenombar ke arspa arpo nyau.
Ki Reverend L.H. Nong Seed, Pastor in charge jong kabalang hang ni nong stone. Bialam ro ni ke jeseng ke bakar pang hang ni ka jadmit hang ni ke sngi. Ki nong kit kam jong ka Golden Jubilee Celebration Committee. I temasan F Jendiang balong moderator jong ka nong stone presbytery. Ki pastor, ki propastor, ki temasan MLA, MDC, ki long kepa, ki long kebe, ki kun samla, bat ki hap ki berit baro, na ka liang jonga, bat ki bewan lang, bat nga, ai ku blay Golden Jubilee, yapi baro, ka kerteng troy, bolong nong pen jongi uji tu Kris. Ningkong ngai ngu ya blay, bau penyo ya ngai kan ni galat, bat ka kabu ka bakrau kata-kata. Ban ya sakri lang ya ublay hagani ka Golden Jubilee jong kabalang ni nong stone hagani ka por pat kam tamru ban yo benta hagani ka closing ceremony ka bangam poi berkat ban ngamla ban mundur ai ngu ya ublay ulay alam ula derkat lem bat phi kabalang hagani kisan potli kisnem iba ula kerku ya phi ula penyo ya pi ya ke jing suk ke jing kemen ula don rengkat habarok ki liang nadu kapor ka basdang ni ai ku blay gitu ki pastor ki temasan ki nong sarai jo kabalang bat ki wei ki nong trei ha kabalang iba la trei sitom ki bala IT lagi jongki met ki mensim ki jongki ban penlong ini ka balang kumbakalong nadu ka basdang haduk mentah ngi aingu ya oblay baula ya lam ya phim ka balang bapila ban le sibun ki kam ki bakrau na ka benta ka balang na ka benta ka imlang sa lang ban na ka benta ka burom ka jong oblay o nga penpau ka jing sungu sai sin pat ya phi ka balang Bapi penla yang ban ban ya dorangkat bat pi hakani ke jing rakhi ke jing dap san pos nem ka balang nadu balaseng ya ka hakasnem khat khandai spa nya pulai ngai ku blay bangas ngungu ya pi ka balang bapi lai benta ya ban kren ya ni ka subject ka bakrau kata-kata ka ong ka balang bat ke jing theu jong ka sa ke jing dap ren yang jong Jesus Christ Ngengej bau blay under kat lembat nga haga mangan sam ini kubur pedeng jong pi pada pedeng kijing tlot kijing duna ki babun ki banga ngadon ti ngengej scam ban nga duai bau blay un penlong kum taru ya ka balang jong pi bahkan kenjo segai jing dap ren yang ka jong trai jongi uji supris ini apa se blay kijing duai Try boleh belong pa sebab neng kan nung idap lagi song ka bakrau ya me laya lam ya ngi langkum ni banginte gani ka duan juga jing mani jing sakri ya me hagani ka jing rakhi ya ka Golden Jubilee jong ka balang new nong stone ayu e me go try ba melalum lang ya ngi pastor ki tembasan ki reurang ba ki nong mi khmat jong kani constituency kumjur ki para bangai na kani ka balang bat ki balang ki pamarjan jong kani ka balang hang ni ai ngu emi ko try bi ba melaker khu na du ka sngi ka ba sedang jong kani ka jing rakhi kani ka Golden Jubilee hoi hadu kani ka por ka bentah ka bangi sakhliap no ya kani ka jing rakhi ha kani ka janmit try bi ai ngu emi na ka bentah kani ka por ka bangi leo ban sakri ya me inget scam pediang ki jing ruai ki jing duai ki jing khot kerpat ki jongi ya ka jing dorkat ka jomi lembat ngi Ayu eme na kabenta ki kubor ki bangle asngau lang bagi jingruai jong ki jeseng kan thei bagi jeseng samla jong ka balang ai kani ka potrai ni don ban shaskor ka kin ka ba im ka ban bor ka chome wan ma me dlau jong men sim ban dorkat lembat ngi angin sngeui ka bor ka chome ka jingalam ka chome ban ngin yok ko try ban mi nang ni rangkat ki jingker khu kam tam ni da duai ban ker khu la ka jong ka balang ka chome ko try bakanang roi ka nang ya saprang Kanang don ke thong ke bahkan theu saka jing dap ren yang
ka jong try jong i u Jesu Christ try bi itu kerkui lau jong sakri ai ka khubor blei ka jome ka khubor neng ka jome kan hiar ha ka teng jong i bangin la ko try bi ban yo skeu ya ka ban sung thu ba ban im ban le ka bakum ka man ka bakhui ka jome diang ini ka por ka teng ba im ko ban bor jong try jong Jesus Christ ngeu idam mi duai ni pan amen lo ka team golden jubilee ka ongkat no crow long ka jing yai ne jong try great is thy faithfulness o Lord ya ka bla sim na ka jing ruai so sen a ka balai ka lenong ka khot ka ba at phulai ka subject jong ka balang ka ba ka lapen bet ha ka ni ka jan mit ka long ka balang ba ka jing theu jong ka sa ka jing dap rin yang jong Jesus Christ ka mala ong ka ni ka long ka subject ka ba kraw kata-kata ngangai scam ba ngin ya sa score ngin ya duai au blei unia rap ye ngi bangin la ban yo ini ka khubor kat kum kaman ka jong u bat kan long ka bor na ka benta jong ka balang ka jong ni hang ni bangin la ban theu sha ka ta ka jing dap ren yang ka jong Jesus Christ ka habangan kren ni ka subject ningkong e ngin ya phai saki kintin ki badon ha ka ni ka subject nang bangin yo ban pensai kat tu kan ni bat lingkot kat bala adin ka sang ye pelut por ban ya kren ni ka jing theu jong ka balang kum no ban kot sia ka rin yang ka jing dap ka jong Jesus Christ ni ka por ni ya phai ka ei ka balang ka balang ka dei ka kan hun ni ka jing ya lang jong ki briu ki banget how Jesus Christ ita ki briu ki banget how Jesus Christ dei manga ban ma phi ki ba la pen baptis ha ka kerteng ublei ukpa ukhun ba men si ba khoi bat ki bela long ru ki ru khot jong ka balang ia kan ni ka tin balang ka ba theu ki Kristan baro apendan kam ning kong da utrai jong i Jesus Christ ha ka ba le kren ba Petrus da ong ha lor uni mau siang an te ka balang jonga te ki khrdop ka du jok kin om la ye ka isem ha gospel ka jong Matius kelong ba khan riu khot ba khat fra u Jesu daladi hi ulapen bena ba ulong unong seng jong ka balang ulong unong te ka balang bat ka balang ka dei ka jong u ulong trai ma u bat ulathit ya karu daga snam daga dor kasnam ka jong u ni siam kam ki apostol kalnong ba arpho ka khot ka ba arpho pra u Reverend Dr. Billy Graham habo batai spang ka balang ong menta haba philap diang ya ukris kumunong pen em jong phi bat philabu ka jing sania ba ka jing so scam ha u philalong ki khot jong ka balang ka ba kraw bat ka ba yar jong u philalong ki khot jong ka long ying jong ka jing ngai philalong ki khot jong ka met ukris menta la khot ya phi ba phin ko ngu ya utrai jong i Jesus Christ bat haba phi ko ngu ya u ba phi dei ru ban but ya ki nuksa ba ki ru kom jing long jing im ki jong u ha ka jing im ka ba malang ka sngi ka jong phi kata ka dei ka jing mut jong ka balang ini phai ka benta ka ba ar ka mut ayu ka ni ka jing theu ka mut ka jing thmu ni ka thong ban ya be ni ban ya phet ha ka jing im hak tin nong wei ki ong tin phareng ki ong ka im la ni ka gul ka ni ka jing theu ka dei ka jing thmu ban kin jo kham se jrong ka dei ka jing ya phet thong ban yo ya ka price ka ba ni siam ha ka tin ka jong blei ka ba la hikai yang ni la ni la tho sapang kata ka jing ya mare thong ha ka ba baro ki ya phet rei tang wei yo ka price nang ta ka jing theu ban kin jo kham se jrong kam dei ka kam ka ba jem kada wa ya ka jing kot jing mut kada wa ya ka jing ai ti lut ka jing ele ting e ban trei si tom ban om aratin rei ban be hadu ban ayo ya ka upol sekri jong ublei wa khrau komutau apostol upla bo ong om bangalay o pediang lupa lani bala penjanai lupa ya nga nrenga be sa frangken daga banga kelet no ya kata kita ki ei ki basadin
pada ke kener no iki ke basa khaman ngabe sepersia kadang wan yo ika jing ya thong ka ba jing khot seneng ka jong ublei ha ukris jisu kata kalong ka jing sisya bahaga ni ka jing ya phet thong ha ka jing theo ka jongi ngimlong ki ba layok bat dan ngimlong ki ba janai ka de yegi bangin ya be indai ban ya mare thong ban yo ban kot kham sejrong ha kata ka jing im ka jongi ha ka jing ya de ka jongi bo jisu kris Oi sakri jong ublei upol hagawai pat ka benta ai ka taka im la ni ka jing theu ka jong u ong na mari nga ban im ka long yo kris ba ban yap ka long ka jing mentoi ken kani ka long ka jing sisya ya nga ba ya phiru ngi dei ban don ka ni ka jing theu ha ka jing im ka jongi ba kat bang dang im ngin sakri yo trai ngin im na ka benta ka buram jong u ngin le ki ki be dei ban pen krau ban penan buram ya kerteng ka jong trai jong Jesus Christ ka ladang ngi klat na kani ka patei ngi yap ru kan long ka jing mentoi ha ka bang ngin yo ban don ba trai jong Jesus Christ ha ka hima ka jong u hang te ha beneng ka sa ka di ban long ka jing theu ka jong ngi kum ki bangen wa kat bang dang im na ka benta u Christ ban andang ngi yap ngim dei ban sep tieng la ni ngim dei ban du jing kermen emal bangi don kata ka ka bau trai jong Jesus Christ lakular om ba pipen don bat nga jiu nom ka benta ka balai ka kamut ayu ka jing dap rin yeng kamut ayu ka jing dap rin yeng hoi ka tien phareng i ong ka stisor kamut ka stisor jong ubriu ubala long rang ba bha kamut ubala don ha kata ka jinglong ka bangi ong ha tien phareng maturity upol yaki Kristan ki bah Efesus ukhot yaki bagi dei ban san hadu ka jinglong rang ba bha bagi ken kot seta ka jinglong maturity kata kamut ban san hadu ka jing theu ka rinyeng ka jingdap ukris ipuli ka siti sikinong Efesus kinong ka basau ka bakhat lai kawai pat ka jingmut jong ka jingdap rinyeng ka dei ka jinglong janai perfection upol ong baga jing thmu bangi yalap yau Jesus Christ ngisneng bangi hikai ki briu baro haga jing start jong u kalong bangi nyo pen yang yau briu baro uba janai ha u Christ Jesu namar kata ka jing khot jong blei yagi kalong to ngin yanang yaya shadu ka jinglong janai Hebrew lenong ban riu khot bak ningkong kata ka dei ka rinyeng ka jingdam ka jong utrai jongi Jesus Christ ka ba ukhot yaki para pengat Efesus bagi ken kot sekata ka jinglong tani ka rinyeng ka jingdam ka jong Christ ka bangi ong sin pareng ka maturity bat ka jinglong janai ka bakhat du ka jing batai hang ni kalong ueu Jesus Christ Jesus Christ udai try ba unong pen im jongi udai khun jong blei bulawan long brio ubadap na ka jing ai ba ka jing sisya udai ubahok ubakhuj ba ubam dan pom ulong nong seng jong kabalang ba ulong khli jong kabalang pat kabalang kalong ka met jong u kum kabalang habang ilong ka met ka jong u kadon kam yagi namar kata ban be sekani ka jing theu ka rinyeng ka jing dap ka jong Kris ubalang ubahok ubakhuj bat ubam dan kanu ka jing arsap ka sintur ka jong u ipara bangai be ini phai sin ko pat ka benta ka balong ka ka jing theu jong ka balang sha ka jing dap rinyeng jong Jesus Kris ka ka jing theu jong ka balang sha ka jing dap rinyeng jong Jesus Kris haga babatai la ne khaba jubab ye gani ke jingkali ngini apa shi ki sauteli ki jing sisya ki baga balang ka dei ban theu saga jing dap rin yang ka jong Jesus Christ ka baneng kong ka dei ka balang ka basiteli la ne ka balang ka balong ka way the church is one
kabalang kabadap renyeng jong Yesus Kristus kadai banlong kabasiteli kajing duai jong turai jong Yesus Kristus kaba udah terang udah kuat bagabalang kajong kaba laseng hagani kapertei kadai banlong kabasiteli lani kabalong kawei ni sem haga gospel kajong Yohanes kelong kabakat nyo hakitu gidkhot khatwei bat arpuwei arpulai yo ka jing trang ka jong Jesus Christ ka jing duai ka ba udaya sai ting na ka benta ki sindran ki jong baki kin yo ka jing sumar ka jong blai ka baki kidang hagini ka pertei bat kumju ru ba un penlong yaki ka balang ka basiteli bat ka balong tang ka wei upol batai badon tang wei utrai don tang ka wei ka jinget ka wei ka jing penbaptis wei blai habaro bat yabaro kumta ka balang ru ka dei banlong tang ka wei bat ka basiteli hatu ka balang jongi ka la mo banlong ka wei ka basiteli hapdeng ka jing yapat ya pra ba ka jing bun ki ken hun balang kat ni ha gani ka pertei ot ka long ka jing sisya ba ka balang kam long ka wei ka balang kan long ka wei lumda idkhot jong kabalang idon ke jingya idon ke jingya para banget ke jinglong ka basngourit ke jing jamnut ke jing yaisya bat kibala ban sya sitom bat ya ke jinglong ka wei jong umensim bai upol ong namara wei umensim la penbaptis yang ibaro ya ka banong ka wei ka met laki jiu laki krik laki mrau laki balai lut hoi ka balang ka don sibun ki jing ya pher la ka long hapdeng ki jing long jat ben riu la ka long ha ka jing jing long ka rukom bat ki rukom jing sau tenat pen ban ka dei ban long ka basiteli ha ka bangi ong ka unity in diversity ka jing long ka wei wat hapdeng ki babun ki jing ya pher kumtai ka balang lapan seriem kum ka met ubriu haga badon sibun kidkhot kini kidkhot kilang ibaya pher kum ka khli ka met ka khpo ki khmat ki skor ki kti ki kijat bat ki wei nrei kini baro kidon laga jong ka benta ban trei ba ban tei ya ka met ba kan nong ka ba bat ka ba khlan ti khmat ti ka khmat namar kata kamla ban ong hagakti ngam don kam ya pha lani ka khli kamla ban ong yala ka jong ka kijat ngam don kam ya pha na ba kita git khot met kiba kham tlot ki kham don kam pen ban ya kita git khot kiba ngi kiba kham idon burom rewat kita kibam idon burom ru lapen kup yaki da ka burom ti haba ka wei ka dekhot ka sitom ka met barok ka wei ka sitom haba ka wei ka dekhot met ka yo ka jing yaro barok kia kemen lang hoi ka don ka jing ya thu khana jong ki krik ka ba ki ong ba kala don ka wei ka por ha ka ba ki kti ki kijat ki khmat ki skor ka khmut ka sentur ba ki wei ki dekhot jong ka ni ka met kila ya sngo bisni ya gani ka khpo ki ong bakat ka bangi ngile kat ka bangi ngitrei baro ka sio jing mentoi tang gani ka khpo baro ki lei lut sa ka khpo ti kumta ki lei akut da ka wei ka jing mut ki ong bangkin ya sange no ban ya trei lang pat kim tre ban aisu ai sa ka khpo ti hadin baki ki le kumta hadin sisngi kila sio kila telot kim don borsyu hadin arsngi kim la ban pen khi syu yala de ti kumta ki ong kani ti ka ban yap pat kani ka long ka jing hikai ru yangi ban ya long ka wei ban ya ya buram ban ya treilang bat ban ya sngo thu jing mut kumta kum ka balang ru ngi dei ban don ka jing ya long ka wei ka jing ya ka jing ya buram mar keliang ban ya treilang bat ban ya sngo thu jing mut iwei pat o yang ngai scam ka balang jong pi hang ni ha ka jing dap san phau snem ka jong ka
Bat kam tam ha kani ka jing rakhi kani ka jubilee ngai scam ka dei kani ka bor jong ka jing yalong ka wei ka jing yalong siteli ka jong pi ka bala pen i ya ki ai baro ba ki long ki ba ya bet ki ba ya renti bat ka long ka ba job ngai scam ba kani ka jing khliap no ya kani ka perda jong ka jing rakhi jubilee ka ka ba pi dei ban ngau thu ka long ba dei namar ka jing ya trei lang ka jing ya ka jing ya burom ka jing so thu jing mut bat ka jing long ka wei ka jing long siteli ho bleu jiet hala ka jong ka balang ya ginong ya lam ba ginong penyat ba per kum ki apostle ginong ya thu ginong hikai ginong ya thu lupa ginong ya thu khana ginong sharai bat ki wei ginong sakritin blei ba kin ya long ka wei Padu bleu ai ki jing ai ki bakan jaman sim hoi hakini ki nong yalam jo ka balang hakini ki nong sarai jo ka balang pat kum ju ru wat ya phi ki khot jo ka balang phi don lagi jong ki jing ai ki bakan jaman sim ki baya per iwei na iwei pat te ngiyo ikini ki jing ai ki bakan jaman sim ki jong ublei bangi ngin la ban penlong lani ban te ya ka balang ka jong u ban ublei sim la ai ban pen mentoi tang ya Pi simet lani yau briu simet reu ai na kabanta bante ye ka balang ka jong u babaro pin ye treilang bat pin pendon kam ye kita kijing ai ki bakin jaman sim na kabanta ban wanra ye ka burom ka jong ublei ban pendon burom ye ublei ha ki ki benta baro ki ba pi sakri pi mani ye ublei oi kata ka dei ka ba ublei ayagi ombaro bangin long pastor ombaro ayagi bangin long temasan ombaro ayagi bangin long nong hikai lani ban long ki nong yo bor ban pen khia rei ublei ayagi lagi jong ki jong bangin ye trei lagi jong ki benta bangin pen manto ye ka balang bante ye ka balang ka jong u bakanang roi kanang ya seprang di kumta o haba ublei ayagi ka jing yakini ki jing ai ki bakan jaman sim ka jing thumu ka long bangi ngin ai ka jing sakri ka ba pedang hon hakmat ublei ka jing sakri ka ba ka jing sakri ka ba ngin mani ya ublei ha ka jing shisha bat ha ka men sim ai bangi ngin yo ka ta ka jing ya selok ka bakan jaman sim lani ka ta fellowship ha pedang jongi ki para banget ka ba ngin don ka jing ya ngin don ka jing ya don kam ka jing ya kersian iwei pat ha ka jing long jong ka balang kum ka met ka jong trai jong Jesus Christ nang ta ha ka bangin ya trailang ban ya lap ya ka gospel ka jong trai jong Jesus Christ ban penwani ki men sim ki ba koridor sya ka hima ka jong u kani ka dei ka ba don kam yagi bangi ngin ya trailang ya kani ka kam jong ka mission ka jong Christ ka ba u la ayagi ngin job iki men sim ki bakordor sya ka hima ka jong ublei kita ki baro ngila ban le tang lada ngidon ka jing long ka wei pat ka jing long siteli ka benta ka ba ar ka dei ka balang ka ba khuj the church is holy ka balang ka ba khuj ka dei ka balang ka ba janai ka balang ka ba khuj ka dei ban nong ka balang ka ba janai hoi don ki ba ong yung balada pi sem ya ka balang ka ba janai Pi wat penyaso batka penlong penban tangkum kinong penjaklia yaka namar kata la mo ban sem ya ka balang ka bakut bat ka bajanai ha pedeng kat kani ka jing jelei ka pop bagi jing sniu ha gani ka pertei la mo ban yo ya ka balang ka bakut bat ka balang ka bajanai hoi nadu basdang hadu menta kalong ka ba ban sem ya ka balang ka bakut bat ka bajanai hagani ka pertei nrei ka balang ka dei bandon ka jingteu sa ka jingdap ren yeng u Jesus Christ bakan long ka bakhuj bat ka bajanai kum tau blei ulong kum bau blei ulong bakhuj u Jesus ru ulong u bakhuj kum tau Jesus khot yang i ki khot jong ka balang to phin ya long ki bajanai kum bau pa jong phi u ba beneng ulong bajanai Matius kelong basan ke khot pasau pupra Petrus ukhat igi Kristan baro sa jinglong khuj wong kumbau tau bak khuj kum tau balakhat ya phi ulong bak khuj tulong ruma phi ki bak khuj ha jinglong jing im ka jong phi
Iway Petrus, Iway Hudson. Uyanis padu ong. Di uway pa uway baro ubadon kani kajing kermen. Banlong kumutray jong Yesus Kristus. Babanyo iya u kumba ulong. Kai ka pidan kam na markata kalong. Papi pin sumar ku yala ka jong kajing im ka jong pi. Do pin pen ku yala di kat kumba ma u ulong ubakut. Iway Yohanes kulong kabalay khot kabalay. Upol padu ong yagi banget hakabalang hakorin. Kabadon kejinya pat, kejinya pera, kabadon kejinya pihun, kejinya nia, kabadon kejinya mani belai tau. Pol ong, nabakum ta tu yami no pi, napdeng jongki, batu penya kelat no yala di pi, batu wat ketak syuk yaga bom kuit, dengan pediang ya pi, haladi bat ngan kepa ya pi, bat ma pi ru pendong kikun sinrang, bagi kun kentay nga, ong try badon bor baro. Siti kaba ar sinong korin kal nong kaban riu khat nyo khat pra kat khot tala khot yangi hid khot jong kabalang ngila bandon sibun ki jing tlot ngila bandon sibun ki jing duna ngila ban long ki bakum kita ki para benget kabalang korin ki baya mai ki baya nia ki badon ke jing apat ke jing pra ke jing mani blai thau tani ke jing im kaba kenja do ke kenja percay dan rei la khot yangi kum kabalang lani ki khot jong kabalang bangin long kiba kuit kiba penya khalat yala di na ki kiba kenja do baki kiba kenja percay bat bangin om kata su ya ka bom kuit haga jing im jongi kani ga dei ban long namar kata ka thong haga jing im jongi kum kabalang bakat bang irang don haga ni ka percay ni dei ban long ka balang ka bayale thma ni dei ban long ka balang ka bayale thma lani khtian fereng ki ong the church militant kum ki Kristen ni dei ki nong pop ki bala siuspa bat bala pen khut dagas nam u Yesus Kristus kata ka dei ka bangi de ban sngotu oi bangi ki Kristen dan ki khot jong ka balang ni long kita ki nong pop ki bala siuspa dagas nam ka jong turai jong Yesus Kristus ki oi walang ila long kum ta ngim lada ni ong bangim dan pop ni syukar yala di ong u Yohanes saga siti ga jong u ga beningkong ga nong ga beningkong ga khot ga pra la dangi ong bangim don pop ni long ki ba syukar yala di baga jing sisa kam don hangi ni dai namar kata ban ya yale ye kan dikathma persya ye ga jing sniu bat ka pop bat ban be saga jing long khut ha ga jing em ka ba managa sngi ka jongi kan poi ga por hoi baga ni ka balang la kalong ka batingit la kalong ka ba kabom khut ndrei ka bayale man la gasngi ya kathma persya yu saitan persya ya ka bor ka pop kan poi ka por ha ka ba ka balang kan salong ka ba job ka bangi ang khitien fereng the church triumphant kaban salait na ki jing sniu ka percay pat kan yo risa ha ka jing khut ha beneng kani kalong ka jing kwa ka jong Jesus Christ na ka benta ka balang ka nonglet kurim ha ka ba u ong ba on dayo pen yang ya ka ha khmat haladihi ka balang ka badan burom ka bom don ka jing tho bria lani ka basti lani ka ka ba kum kata hendrai ba kan yo long ka ba khui bat ka ba klem jing duna siti si nong Ephesus ka nong ka basan ka khwat ka ba ar punyo namar kata ka ha ka perthei ka balang ka dei ban long ka militant church ban yale ya ka thma persya ka pop bat ban mat ya ki jing jenjar hendrei habneng ka balang kan long ka triumphant church ha ka ba kan yo ka bainong jong ka jing job jong ki khot jong ka kin long bala penkup da ki jan kup ki bali bala sat khu ha ka snam jong khu nang brat ni u yo ani sa ka jing thu pau ka jong u yo i bauta u teman basan rengkat bagi kita ki pat ba ki bayar wai ki bayar song ha saudong ka khet ka jong trai jong Jesus Christ ula kali ki gini ki bakup ki gini ki jankup ki bali uyanis wa untau temasan wa ngamtip ya thu ma phi dela ong ba la ya thu ba ini kita ki balakup ki jankup ki bali ki dei ki belawan na ki jing jenjar ki bakrau
ilong ki balasai dagas nam jong kun lang brot utrai jongi u Jesu Kris ki kata kanong ka jing sisya bakat bangidang im hagani ka percay ni day banong ki nong ile thama persya ka pop bat ya ki bor ki jong saitan bat onda ngila lek nagani ka percay o ngin yo ikata ka jing penkup ya kata ka jing long janai bat ya kata ka jing long khuj ha ka jing im jongi bangi ni don ba utrai hangte ka hima ka jong u habneng kabenta ka balai ka long ba ka balang sitelup ka percay. The church is universal. Kawai pat ka jing theu jong ka balang ban poi se ka jing dap ren yang jong Jesu Kris ka dei bahkan penyar sedu ka bakut ka percay. Ka balang kam dei tang hari khasi lani hang ni hari India lani tang se ka balang hari Wales ka balang kemi ka jongi ndrei ka dei ban long ka balang ka ba don ha ki deuba bagi deulenong jong gani ka percay baro kabalang kan omla banlong tang jong krik ba ujiu kajing ot share ba kajing bom ot share unong kendong penjas kutia umrau balai lui reu kris ulong baro bat habaro ipuli hagi kolesai kelenong balai thot bakat wei ujisu haga ba menengkong haba u lawan sing ni ka percay upen benau ong om semla pha yanga hendai tang ya kita kilang brot ki balajakno nagaying Israel Matius khatsan arbusau hendai hadin jong ka jingya jong ka por haga jing trei haga ministry ga jong ulapen kelai ga ni ka jing pen bena ga jong baru ongadon ki wei pat kilang brot ru ki bom long haga ni ga jingker ya kita ru ka dawa yanga ban walam syak ka kenhun jong Yohanes sipau kan riu uji sukres uong ti ya gani ka gospel jong ka hima on ya lap ha ka percay baro ya ka banong ka jing kla ya ki kenja ban riu baro onda kumta ken kanja ka bakut o kata kalong ka jing sisya ba try jong uji sukres un 41 singin ka percay lum dalaya lap ya ka gospel sekijat ban riu baro hai hatu kata kala banlong mu kajing sisya ba baro hijat benriu kani ka percay kin tip ya ka gospel kin ngai ba kin pediang ya utrai jungi uji Kris hai kini kisngi ki bangi im nyo sngo sepang kita ki jing persya banya lap ya ka gospel nyo sngo sepang kita ki jing ben benai ki an ki paper ha ka ba omla ban ya lap ya ka gospel omla ban kelak Kristen bat kino ki ba yalek persyak ya kita ka an kin syak pensitom ba kin syak set atok di kata ka de jing sisya hari India jongi ki babun ki state kila bendon kami ki anti conversion bill ha ka ba mla ban ya lap ya ka gospel di kumno kata kan la ban long ba percay kan tip ya uji Kris lani kan pediang ya gospel ke jong dan rei ke jingkot yang ka balang kalong bangi ngin ya lap ya ka gospel oi om tang ha Jerusalem om tang ha Judea om tang ha Samaria rei hadu ka bakut jong gani ka percay ka balang ka don namar kata ka mission ka bakrau ban pendep ya gani ka kam ka bautrai jongi uji Kris ulapha kumta ka de ka kamram jong ka balang ban pen priang ya ka gospel ski benriu baro hadu ba ka balang kandalong siteli ka balang ka ba sitelup ka percay na ba uyo anis haga jing itu pau ka jong uyo i bahang ta habneng idon omtang ka wei ka jat benriu Israel riu ong ba uyo i ya baro ki jat benriu ki bakren laki jong ki ketin ki telit ki badon laki jat baper bat baro ki ba don ke jing ya per haki rukom ki jing long ki jing em ki jong ki den rei baro kin long ki badon hang te habneng bala sius pa daga snam ke jong ukun jong uji Kris o kata ke dei ka ba ublei khumi lenti
ba hang ni ha percay kumangidon sibun ki jaj ben riu kum taru ha beneng ka dei ban long kum ta baka balang ka nong lek kurim ka jong trai ju Jesus Christ kan nong ka bawan na baro ki jaj bat baro sitelup ka percay ka benta ka basau ka long baka balang ka long ka balapha. The church is apostolic. Kaktin krik apostolos kamot utau balapha. Kumta ka balang ka long ka balapha ban beteng ye ka kam balas dang da Jesus Christ ha kani ka percay. Ujisu wan kumutau balapha da ublay ban wan long missionary sia kani ka percay. Kumta ujisu ong kumbau kpau lapha ya ngaru ngapha ya pi. Yohanes kenong ka arpo ka khot ka arpo wei. Kalenong ka bakhat nyo ka khot ka bakhat pra. Ka jing theo jong ka balang sa ka jing dap ren yang u Jesus Christ ka day kata ka ba simpia ya ka ni ka great commission ka ba u Jesus ai so bon kiu no sa beneng u da ong tu khi da lek no ma pi tu penong sinrani ki ben riu baro da pen baptis ya ki ka kerteng ka jong kupa ba ka jong khun ba ka jong men sim ba khut da hikai ya ki ban sumari ki ai baro kat ki bangala hukum ya pi hakmi ngangalong rengkat bat pi halagas ngi hadu ka bawai no ka percay ka balang ka badan ka jingteu ka day na markata ban yalap ya ka gospel ha ki ben riu baro ka balang ka badan ka jingteu ka day kata ka balang ka ba penmi ya ki missionary ka ba penmi ya ki mission worker ka ba penmi ya ki nong trei ban lek ban yalap ya ka gospel la ki long ki ba trei ha ki nu ki benta jong ke jing im ke jong ki kalaban long ki doktor kalaban long ki nurse kalaban long ki wei ki batrei haki kam ki ba pher pakai jing thmu ke jong ki galong ban ya lap ye ni ka gospel haki briu baro par ki jaj ben riu baro ka balang ka don kam namar kata ka balang ka badon ke ni ka jing theu ban ya lap ye ka gospel ka dei ka ba don sibun ki nong Kristian Iban Kristian hati jing duai, ia ka kam mission, ia ka kam yalap, oi bat ki bakloi ban ai, dagi jing ai, lani ki pisa ki jongki, ban Kristian ki nong trei, iban lek keleng ka percay, ban yalap ia ka kerteng ka jong tra jing Jesus Christ, nget ka balang hang ni, kala trei ka di ka kam jong ka jing penim, ka kam jong ki jing yalap ia ka gospel, nget skem la don ki kun samla ki ba mi ban lek ban yalap ia ka gospel. Oi om tang hari India, Malaysia Sabah jong kari India, ka jong iru, ka balang ka badon ka ni ka jingteu, ka di ban penmi igi nong trei, ban penmi igi nong yalap, ban penmi igi missionary, ban penmi igi briu ki bakloi, ban IT la ka jong ka jing im, ban pelot ika por, ban pelot ika spa, ban naga benta, ban penan kami ki talen ki baper, naga benta ukris, ban naga benta ka balang. Oi kam dei kabalang kam day ban sunguhun ban susong suk hakasion kabalang kadai ban ong kumupol a kordet yang ladang am yalap ke gospel kadai namar kata ban wat ki mensim ki bakordor ki blajot no namar ublei sobha bakawei ke mensim lukan jot no klem dayo ke jing penim pat ke jing kela ka bamut kata kalong kabalang ka ba im bat kabalang ka ba im namar kata kadai ka balang ka bayalap ni email browner usakri jong ublay om kumba kading kan om ne klem ka jing me kumta ka balang kan om im klem ka jing trei mission to ka ni kalong ka jing theu jong utrai jong Jesus Christ hawa bo e ka balang ka wei ka balang ka bakhui ka balang ka ba sitelup ka percay pakan nong ka balang ru ka ba yalap ki ka gospel ka ba trei ka mission hoi ka balang ka balapha ka deiru ban ai ka jing sakri ya ki para beriu ka dei ban trei ya ki kamba bha kom unong Samaria bha ka balang ka dei ban seng lani ban Kristian ya ki hospital ki dispensary ki orphanage ki rehab center ki counseling center ki school ki college bat ki wei oi dan bun ha ke saudong jongi ki baduk ki bakerdu ki batngan ki basliang ki bapang ki basitom ki bam yo le school le puli ki basyate ha ki saikum ke jingmlin basniu hatu kum ka balang ngila mo ban supet ye ki
Jacob uong la da uno su ong haki tu khilaj hakabasuk tu pin sai pin kedang iladi nrai pin ban pim ai satya haki yakita ki ei lu ki baki ki don kam ya gamet hatu kamentoy ayu ya siti ke jong Jacob ke nong ka balai khot ka khan riu khan nyo Jisu ong ha ka ba philale yaka ha wei barit tam na ki para jonga philale ken hanga Pai puli ya ka gospel ke jong Matius ke nong ka bar pusan i babun ki khot tendai gani ka bentang la sim tang na ka khot ka ba sau pho upol ong ti ha ka ba le ba bha wat ai bangin man thach su namar ha ka ya ka ba biang ngin yo ot la dang ngim da du borno kum ta ti kat bangi yo galat ka ba bit tungin ya 3 minut ya ka ba bha ha ki briu baro ndai kham tam ha kita ki banaka kur ka jinge Galatia kalong ban riu khot ka ba phra ba pheu para bangai ba i oi ka ni kalong ka jing khot kalong ka jing theu yang ngi kum ka balang angin kot sa ka ka rin yang ka jing dam ka jong trai jong Jesus Christ ni dai ban long ka balang ka ba siteli ka balang ka ba khut ka balang ka ba sitelup ka percay bat ka balang ka ba yalap ya ka gospel ka jong trai jong Jesus Christ to blen kar khu ya pi ka balang ba phinang ya chaprang hakini kisnem ki banwan ba ngai ngu yo blei ba pikam ngai ngu yo blei ba ki jing krau ki jing isen ei ki jong u ki ba ula le ha pi hakini ki san poteli kisnem ngai plale sibun ki kam ki bakrau na ka benta ka kam ba na ka benta ka burom ka jong ublei to ublei un nang the su igijing isnei ba kumba pi angnut ba gani ka subject kan kren thma ya pi ba phinang bu ka jing thmu ba ka thong ban be se ka jing janai kum ka balang hadu ba phinda kot se ka jing dap renyang ka jong trai jongi u Jesus Christ bolong trai bat unong seng jong ka balang ka jong pi hang ni ublei un kerku na ka benta ka burom jong u amen. Kubesibune pastor ya kini ka kubor ya ka pilawalam apreng jongi ha kini ka janmit ka menta iskem kini ka kubor kan yarap kan aibor kan ai min semingi kum ka balang bingin ya pet ya ka jia pet thong ka jongi haru bingin akot sa ka jingdap rinyang ka jong Jesus Christ nilai ya menta sanpho tilik snem ninang ya ikini snem ki bedang sa hake jai denti ke cim ke jungi ke jinge pet ke jungi kum ki bangai ingin kot sakata keren yang jong ke jingdap pura ke jong Jesus Christ kube shibune pastor ube nang ker khuye phi ke ing ke sam ke jong phi pinang la ban sam ya ke khubor ke tin ke ju ublei shano ska benta kat ya ke ublei ibit ban khot ya phi kene ke por ngin sayo banya poi shikawe pat ke benta kata ke long ke jing penhap ya ke lama jubilee Nasanya ya kene ha moderator jangan noston presbytery ban penhap no ya kene kalama jubilee ki jungi sakata ki don katuk ne ki jing penbena na kaliang jongka golden jubilee kerpat sekretari Reverend Chairman kini kilong ki jing penbena ha kene ki por nga kerpat ya ki volunteers baro jongka balang Kibala yatai shirham nadu besdang tengah kerpat biang yipiru ndawai kini kijing sen ya ap biang kidon kikam kibakrau bot kibabon kibangin pendap lupa menta menmien ya ap angtaya pandal kiladon kinong yalam kin sabetha ke ai kiba ngidai ban pendap bat ke ai kiba ngidai ban le kijing ai ngo baro kibangila lum ha kini kijing sen jubilee kilong lailang sahajan in real spa Kendai Pau. Para pengai, baik baro, ya kebalang lawan thung dari Reverend S. Wellington, bagi teman besan Translate Blue Roy Hujon. Naga yang kejong elite Translate Blue Roy Hujon, kila ai snop ha sya kebalang. Ipediang de kebesngongo, ya kejeng ai kejong pi.
Ni duai ru bau play nang kir kho ya ka yeng ka sam ka jong pe da phi mi na ka ni ka balang selek de ka suk to play on don ka bat pe kini ka long ka jeng pen bana ngala pliet biang ku tu nga pe don shu jeng pen bana so benut ngo gom bangin dang beteng biang ya ka ni ka jubilee ngan ong kum no ngam sngu nang ngan ong kum ni na ka bata ka samla ka jeng ya sang ka bakum ka ni ngin se kundu biang ha ka khatsan trip April jong ka snam 8000 saupopra bat kita ka dai ha ka semi sesquicentennial jubilee lani ka bangi ong menta ka diamonds jubilee ngin yo sngo ka subject tinga bo ka vision ha fi ka samla la yu i ka e ka bala le menta le khamba ngan duai bo ble ngan nang long witness la do is nei ban dia menga mangan kot ki propose nem nang la ban don tip nangi ka nungun ngan nang ya don ni ya penjur ka jeng duai la dang yem ya don show ni duai bo ble un kir kho ha ka ni ka diamonds jubilee ro bo nang ya lam ya ka balang ba kan be se ka jeng dap ren yang jong Jesus Christ ble kir kho nagam ta bu rom jong amen Kusibun tumusan kita ke jing penpena. Siakan mau ke mai tuan pastan ila ong. Mau ke jing rakhe ke jing dap niu pusan senem. Tenga ngap perkhat bai tuan pasat yong kum tu. Ha kata kapor tenga langsung thai kum pastor. Tenga kermen ba pin sakhot inga kum khot i pastor BC. Akan ke singi ko menta. Te kuble sibun te menta ngin yo ono ya ke jing penhap ya kalama jubilee da moderator juga nang ston presbyter ke jing itu pesan F Jindiang. Part dengan pesan dengan ya siapa? Nak benta ke jeng penhab no ya ke lama jong ka golden jubilee ini mi baro kat ni so ya la syu subhama bingi ya penbet kum ni ta gini tong moderator jong ka presbytery bat ngi kini ke bedon hak ni ha kini ke jaka ha kini ke podium ngini mi ban penhab ya ke lama jong ke jubilee nom dan program ya heban kan dan ta ke jeng penhab ya ke ban le ya kini dong moderator jong ke presbytery pat hadian ke tangin sarung biang siang meni ban ngi kwa ban penwai ya kini ke jeng sang ke jeng meni bat kham tam bagin yo peniat wai biang ya ke tu ke jeng wai ke bangala pen bana meni mesngi ke jeng wai ke ba aspa arusang Tunggu kerpat nak bentar jungi barok di belakang ni podium. Tingin ya leilang hang teh habar nanti ya kaman kadang lama jubilee. Tinggal kerpat nak bentar jungi pai ba barok besok bah begini ya yeng. Oh lagi cekasyong. Kira aban siap hai kum tu stesen din maka kalama kadang hang teh kaman. Ngakerpat itu ke somla ki ban yarap tinggi haga ba penhab ya di kalama kendan lo pahang teh
boleh sibun teman pesan F jendiang belum moderator juga nongstoin presbytery ya kaba pila pendap ya kecing penhap ya kini lama jubili kejongi hakani kapor ke mentah tu boleh nongker kuya pi teman pesan ya kecing syakri kecing pi kum moderator juga nongstoin presbytery kum kabalang Nimla krem depan pau ke jing songu eu blei ya ke bau ladon rangkat lemban ni lengba kan ke jing rakhe ke jungi ya kan ke jubilik siar nadu khat sau terik ki sedang ban rakhe hadu kan ke janmet ke bamenta ka pengilio ban penhap no ya kan ke lama jubili ni khot so bahan nomor kata nak benta jugilang baro ki khot jung ka balang nak benta jungilang iwe baro ka ngedon lang kan ke yeng ke jutrai Pengilai akamat ke ju ublay ban aingu ya ublay namar ki baro ki jing bah barka jing isnai ke jung u ka bawla pen pau hangi kum ka balang ha ki di san pau teli ki snem ki bal lek no ka balang ke jungi kalong kumne kum bakalong de namar ke jing ne ka skam ka bor ke ju ublay ke jim ke jungi ure lam mi la ka jong ka balang nado ki apartment ke jungi ki bal seng ya ka nilai ya ki jing denti mentah hadu kan ke sngi san pau teli ki snem Induai ru bau belai nang darkat lem bala ka jong ka balang. Hake jingai lenti u mau meru batmai. U bangin sesedang naga san pawai ter. Hake jingai lenti ka jingai kum ka balang. Bau ne uju u belai u ne yalam ya ka jingai lenti ka jungi. Kiai baro ki benta ki bangin sayo ban pendep. Hake jing syakri ka jingai u belai ngi skam. Bau belai na kurku na kersan u ne yalam yangi kum ka balang. Ngiyo ban duai ru ki borok ki benta ki bangis gongo yang tak jingdon rengkat ke jinglam ke jublei ke jingim ke jungi ngila ban duai ru kanu ke benta kat ya ke bau mensum jublei udon ban kentu yangi na ke benta ke ni jinga duai lang nga subha shibun ban kerpat yu wei na ki khun jong ke balang ke jungi hang ne new no stoin bla don benta na du bingi seng ya ke ni ke balang pat menta lo long nong syarah ke wei pat ke balang hang te ke balang ha pendeng rei tuan pesan dinosi Sobha shibun berkerpat epi bani lam lang yangi haki jinga duai lang. Dunia bolang ke jing duai. Rai bo blay wadon bod baro eka beneng berkendu. Ya ubam me atrai met kam. Alor ke jing sisa baro kemudian atrai akan dijaka. Lord jong lu ro atrai. Ya keban pendon buram me kum kebalang. Ya keban me atrai melaseng daladi. Mereka banta kebasa keban me mesannya ani Jesus. Ya keban pendap ke mission gajah. Ya keban memela wan kenang nadu kat beneng sini. Ya keban ya bad bagata kalong ke bor agak jengem kejungi wei pa. Ngej ban berkebab tiang. Kum mengelong. Try jisungi ayo ya kejeng dorengkat kejome apa. Lam malah kejong ke balang kejome Abang ikan mau, ya gitu bisa. Kibalong desa atrai kisngi kebakadu. Abang iperkat ya kebor, pagaburam belai kejome. Ngisngo banginam ya keban, Yan rai tanggap jingo kebor, pagaburam ya aisme aple. Hakam melapen long ko kana. Yala kejong kebalang kumne kumugil. Abang ikerpat, abang iperkat, igdi kebakain bo gijame. Ya kebam memelak kener kuken rat masjid berdasar kema. Akebam melas ran ya ka akahyar ke kiu. Oh ya kebam memelak kotro kuken rat na mingi bersem. Syatei berseti ya kebam wah kuken rat. Ya kan ekal lem bekom kan. Aga baga balang ga jome ka yeng ko kenrat ingis ipot ko menta try ayungin onga kamat ke ba ko ki betenat bat ki ba dayaro
Ngirat wai pemanis nei ban pendai alo jong. Bangedang la ban em ban san ban ya jengkat ban me. Kat baga balang ka jong me kadang ya asyap. Ya kawan ya kawe lama gospel ka jong penem ka jong me. Ya kawan me mela pensi alo jong ka. Oh atrai ka jong. Ya kawan atrai kum ka balang ka pun pen. Ya kawan rakhi penon buram ya ka. Kanom long ru am lam da klam ka bor ka jong pen mai bor dum sim jong me. Try ka don ka jing tho ka jing tho. Kabam me atrai me theo ka jingem ka jungi ya ka bangin yo ya ka ban rakhe pendok ya ka away ka ba pranai ju ka jingem ka jungi ka ba ka juli ka ba dap da ka jing sut ba ka jing ya ka bang de atrai ya ka ban oj me la khot na ko kan ra ya ki o ki long Kilong kami pergi long pa juga dengan balang ke long atrai ke nong kubo jong me akan ke jaka mat ke don ro na pedeng jongki yewan me medang ebet ko kenrat ban pensa ban senran hadu gini isni kemulong jisu kalong ke jigu bor begeburam kemacam me trai don Kum mangilong lanalong keman kejong me nang ai bor ko kenrat agi kon juga balang nadu pastor begitu menusan gibalong ginong syarai ke ban pej ban kemi yang ke balang ko begalong kum juru atrai ya ki hot jongka kilong kemi bergelong pak kon samna ke ba emsi ya ke ban yai te ya ke balang ke jong hangni Haga jing ko jing itanat ke jong me kupa isnei ru e ke ban long rengkat mame lang bagi pos ke badang sa jo ke jing em ke jongi hak banginang la e ke ban kentiu e ke buram lei ke jong me lang bagi ski po jing em paro par atu ma peru aba me syam mi kilat kilajing bijing duna baro ke ba me syam ke jing em ke jongi bara pedang ke bon ke jing duna pendap penbiang memiku kerat nang mengila ban poi sekatong ya ke pamemela bu be ha ke jing em ke jungi I wei puwe paro bat katakan long ke jing keman ba jung ke jubili onda ha pameme wan shao no ya ka try kan long ke buram bat ke buram ke jongi oh isu haming prat chanya IT Hakini baro ngis nguban aiti. Bacani ata hame bolong try benong penem ejung Jesus Christ. Ngidang ngidam ngipan ngikrupan mentapat halaker taru. Amen. Tu ublei un kerku. Ya kiai baro ki benta ki pangiliyo ban pendap. Lingba ke jing sakri ke jing ublei. Kene kapor kong kapor ke bangin seyo banyak penwai no yang ke jing seng ke jungi. Kene kalong kapor ke bangin seyo ban lipai no sila ke jong ki ying kisam ki jungi. Kene tu ai be kene ke kubor ke bangin liyo sengau kene ke janmen. Kene ke subjek ya ke baka balang ke labu. Kene syongsa haki donut ki jungi. Sa shisin pat na ke liang jong ke balang. Ni penpau ke jing ngongu ke jing ai kublei. Na ke benta jong pi baro ke belia don benta. Bat ngi kum ke balang. Ha ke jing rakhe ya ke ne ke jublik siar. Klem da klet ru. Yu rangba ya ke bangi kum ke balang ila shanya. Bante ya ke ne ke golden jubilee building. Bak kirani. Ublei nang kerku ya pi. Rengkat lemat ke ying kesam ke jong pi. Ya ke ba pi la shim ya ke ne ke benta kum la ke jong akam. Ban pendep ya ke ne ke jingtai. Ya ke ne ke jubilee building. Ngin ya penwai no ya ke ne ke jing sakri ke jing ublei. Da ke banginya ruai lang ya ke ne ke nombar jing ruai ke ba arspa arpo sau. Ya ke ne ke jing ruai kum ke balang ngilia penben. Banau tu gin ya ruai halaga jong ke benta. Ake jing ruai sausur kat ya ke bangi ngila ai. Bahkan long ke jing ruai jubilee. Ke ban ye sa jing kan mau ha ke jing im ke jungi.
numbar ka ba arspa arpausau ka jingput jubili ha jingyap kalbari kan sawajam in sobha bengini yang lang paro beni ruai yang ni jingruai jingput jubili ha jingyap kalbari ka sawajam jing ben im ayangi dole snubha ben simbaswai jisula jobka sngi balai ken miki koi di jing yap na ki jing kum ken lai u parola u shun la ben sniu ki kun ba kiu sha neng sha ying i pa pa hun jing jin jarma gari klauba ya ki riu nget ben sniu kam la bari ha ki thap ni yang lu kap den u ba pa us im jing suk la jo berte jing te bat bon ka se yon ruda borjong u kan jo de menta baro risa shat na ying jing dum to mi shalat ka pentas kem ka jong pi u jisu krai ki pa don pat ba belin ma ha birthday ki tu sa ha bang bat bop ha shi dom bat jing ma ha jing suk jai bat ha jing hun ki shong ha trai ka ket u kun ki jing ya le la wai no bom don shu ki nong shu atau da ai bakajing ai kepada biang kajong utrai penunong penim pa jong yu Jesus Christ kajing ba kajong ublay kupa nagi ba bom jukut lembar kajing selok kepengen kebayai pen syatbor kajong mensim bakut tu ai begini lai ki belong uwe ublay unyai syong sa ringkat lembar la kajong kebalang kajong me hang ne han niu nong stoin unyai syong sa ringkat lem bat kine ki long ying long sem ki khon hapo jong kebalang unyai syong sa ringkat lemru bat ki rungai hak lang satlak jong ne kaperthai nadu menta bat syadu ki arta ki babom jukut amen. Bedai bat kini ki bale ya ka video recording ka flash ka bedai bat kini ki bale ya ka video recording ka dan menu bakumra baklai ka tu ka plan na ketika jaka so baban